Habakren halor ka election arhajar arpulai ka bansalong shen ka kong amprin ka laong banamar bauba bindu yele asu ki babun ki nong krishan ka UDP kilalet krishan no shaka hakani ka kinti bat kelapin pau baka kwa banya kendu yo ba bindu halor kani iba hakabaning kong te ngumis iba namar ba ilayale arsin mo bat iba te kenja tang ba kamron kum kataban ong advantage ne disadvantage nga susngaw ba nga kermen ba kinong kersyan jung iba bendo hadin ba imyele su ma i na 16 is shalong ti nga sukermen ba kata vote kan sa wantilino siya nga but ngan try stom nga try hi mentaru ban kring no ya ki supporters ki belong permanently but iba bendo namar ila day unong yalam ubala slam ba kamagi ti sendet kendit da kajing bom yele shu i jong i na po ka constituency jong ite kandon kata kajing sngo ino marway yikite nga kermen ba kum kenong yalam kabala don bat ki kata artem ngan la bangan tano bat kring no iki shaka jingpet ke jingkmi ke jing sharai ke jonga bat nga kermen ba kita baro kinyeram ingipan banyo ya kata ka vote ka ba teli ban hakipor menchwa pi hap hi ban ya leche iba bendo ban ya kren bat i ji shisang ya kendo hi kop yang ya breu akan no ko cingja konsulsi ngi ai kendo hi i te ngi ju ya khana hi sa ta se la da long te kan pham lem bi ki no kershan ju pi bakin wan kershan lem yang i namar kumbang yu i mentate iba ngi yu i bakadon kata kajing thut bat ka UDP te katai kata ru ka we ka dau ba bangam kwa te ban nai chaka sem ka ba ya kan ram ta namar ba iba ide UDP leader hang ni te la dangalet mga si UDP iba ide bandon lang ak jing sisya te haba indon iba pede ngaru ngadon kata kajing artatin ken ban le si UDP namar ngam kwa te ban yele si le persya ba iba namar ba imdon shu ka konsunsi la le yele na shuway nga kwa ban ya te ban ya pen crowlem namar ngin dang don kami ya ka advice jong iba bendo ha kisnem ki banwan namar idang dei pat unong snong ubala rimtam ha kani ka constituency te ladala lele ban pentay kum tati nga try nothing like it ba 70% ki supporters jong iba bendo ngilala pangin convince pun ma ki leaders jong iki bala ya yen bat nga bon ba ki leaders jong iki ba la ya selok lang bat nga kila don ha ka core team ka jonga ban ngilala pagin tay si bon tipi da kajingwan jong kini namar ba ngimpat chuyo ban aya ka service ka jong yaki ban kalong sisya ka jingyo iri ka ba itanan ban yu iba kila ya telilang ban ite ti ngida yang sumha sisya yaki ban ngida kermen ba kata ka jing job lada kawan bat lada ublay upun kentang lem hakani kenti ngatharai kan long ka ba khamtei ka ba khamhe bana ki por mashwa